bat kala airu ya kata ka kubor ya ki bubun ki espa ki bakwa banwan ya contraction begiong kan ni kam ha perkhat arsin la rapat ba ulong kumni pisau simbe ka bun mai tam shan pisar te bat haba ki pai ba ki start kum ta ki yo igenong lampat ki babiang kan komulong mata po assembly ngidon tang songut ngidon ndai bengi kran kop ngim ndai bengi kran serong ngong blei lo jubab ye jing doi ke junga ngong bu ye ka BBP ha kata ka benta ba kanong ka jing singa ye ka jai bro ngampoi perkhat patang songut ke meli ngidon kadon pa ka jing singa ye ka jai bro jungi menta kadon ka jing singa kadon ka jing sngo im ha ka jai bro ka tangidon tang songut mudur le ngidon ni mengi sawongut denam dene terma kata ublei ulah dep ban jubab ha ka por ka jungu bat unang ye jubab nang ni shikmat lala ui ba ka download ka jingi kanong ka khoi khmat jungu kibri kila abanum i ka download ka jingi de ublei ba i ka download jingi ui bangi khoi ka download na kata raw ngi job kala penlengo ngai ya ka perthai bro koi kita ki start jingkhen election ki fail kyong ngim poi perkhat nang nu kami kani ka PPP hamolai kita ki noi kun election kyong tengila trei bro san snem wan nu pra artiu pelut te kadi ki kam ka ba klabu boleh penpau nama ta ka jinget ke jingi nama ta kam nong ka jinget ke balenai te ngene pen khlan ya ki jing dwai ke jingi idang don kam shibon namar kom ong ipi la e ya ka jelaji san post nem klem le tikna ya no no la de pi pai sho pot usam la pi pai sakata ka reservation policy mentale ka ek nang ne smart ka jingi ki ka ban ngin hap ban ya mi madan wat la de ban mi madan kalau kita sengusi bahapo assembly ngimi opor mana bania sai man kani ngini sai ki mat ki babun ba tang 10 minit senun la mo bandai ba kham kren suki japne lete tang tu ni la kun noi tai 10 minit play menta ber khoi be ilot ya ki mobile kumnung ya sai ngim yo la adon sibun ki mat ki bangala bu man kani ndai amsim la yo la bania sai kani ka sarkar ka persang ban ker na ki ji sai bagi shapting mal ba kim don ya kan nya ya kan nongrim ka ba scam malarek ya ne yasa ya debate upai baun ilut iki jing shisha bro ke naga takadau pinduna daga por yasa jaga ban bu ka session ka dorbar shipnai bu no tang news ni nele ita news ni la shu thnian jubor yeke baro te namar ka takadau ngange ba kum bagalong mentahi nyanangla ban ra iki mat ki babon nyanangla ban ditrei ya ke bangim yo la apo assembly ngan hap ban oi pai ba bangin hapan peni ya ka jing persya ka jing ya ka ni ka sarkar jing ngenomla ban supriang ya ka jing le donbor jong ni ka sarkar nga ong kamne le ngidon ang ni saungot tne pai ba ban ngi ka jai bri ko don ban ngi ngatip ya kata ngawan si Jane Hills ki pai ba kyong wat khusrai barden ngi don bat phi ngawan men ka ni ki pai ba kyong philadon kam ban wan ra no pra sini oh ngada sngo ban aingu yu play mo pakata ka jing tawa yeu to pra kala longru ka jing kerkhui ki nong de pra ayo mengani por balong karali ra pra mdon pra su ong lalu lara ru barden tengah ngatip nang ni skmat man la election ka yo pra kan serkai bah tendai ngala ong ru ikinong di pra tambo je sim kabu kan phia ka don mo hap so tho lang abang ilai wanra ikani kala to phia kamai phia khlan ke kamai dei pat ban sim kabun ma teng sim kabur kam jubha te to ublei un kur khui phi baro ublei sibone nam takani ke jing pen kre ka bakar pang ka jong phi nadong sedong phila ala pen kan dit sisa nga bangawan akan ke step ka pemeta ngala ilingo ya kata ka jing perkhe ngampoi perkhat la shi thu enga bandon ni jikan dengan ngampoi perkhat ba phila da ya plut por pinstom kublei sibone ka ni ka jinget ke jong phi ka pen pau mo te kani ka jinget ka phila pen pau nadu bangai le nang kong hadu mata ngaru nganum le ya kanono mo kaban siu kliang pat ke ba sniu ya kata ka jing bha ka jong phi ngan persang ban trei ka ba bhatam nam ta jong phi nam ta jong ka constituency banam ta ka jai hi bro